Ka Rukom long ka Shynrong Shyieng Briew, our skeletal system. Ka kintob ya baro ki jat Shyieng bat ki mat Shyieng hakamet u Briew. Ka Shynrong Shyieng ka ya dai ki dekon met basyapo bat ka wapin wandor ya kamet. Ka ya rabban penyeng bet ya kamet bat ban yat. Ki Shyieng ki kintob ya ki mineral bakong san na kabenta kamet bat ya ki sel jong ka snam la penlong ha ki klan Shyieng hapo jong ki Shyieng. Ka Rukom kerbet bat penki jai ya ki doksa ka ya rabban penki ya ki Shyieng jongi ka ba penlong ru yangi bangin la ban yat bat ki. Lada klem ka jing yada ka Shynrong Shyieng wat ka jing tingku ka barit ha ka syadam lani ha kli ka la ban penlong ya ka jing mensaw ka bajur ya ki dekot met ki ba syapo. Ki Shyieng Shynrong ki kam klan bun sya ban ya kanal lani stil ha ki babun Rukom. Dan aspa henry teli ki Shyieng ha kamet u Briew bat yakin ni la ban benta ha ki saw benta kat kum ka jing wandur jongki. Ki Shyieng ki bajrong kum ki Shyieng kesang keti. Ki Shyieng baret kum ki Shyieng ka rindang keti bat mat sola. Ki Shyieng ling kenep kum ki Shyieng ka Shynrong kli bat terpeng. Bat ki Shyieng bam testa kum ki Shyieng ingdong. Ya ka Shynrong Shyieng jongi la ban benta ha ki ar benta. Ka banding kong ka de Shynrong axial skeleton. Ka axial skeleton ka don ya ki Shyieng bala beteng nakut hakut. Ha ulan uba penyang bat ba penlong ya ka lenter jong kamet. Ka kintob ya ka Shynrong kli but lum bat Shyieng krung. Bat ka baar ka de ka appendicular skeleton. Ka appendicular skeleton ka kintob ya ki Shyieng terpeng. Ki Shyieng jong ki benta ba syaneng, Shyieng jeleng, bat ki Shyieng jong ki benta ba syarum. Ki Shyieng terpeng ki penyaso ki Shyieng jong ka benta ba syaneng, lem bat ki Shyieng jong axial skeleton. Ka benta ba syaneng ka kintob ya ka benta ka keti ba syalor, kesang keti, ka rindang keti, bat sela keti. Ki benta ba syarum ki kintob ya ki Shyieng jong ki kejat, ka lebong, mat sola bat ki Shyieng sela kejat. Ya ki Shyieng jong ki benta ba syarum la beteng lang bat ka Shynrong axial skeleton ling ba ka jing yarap ki Shyieng jeleng. Ka Shyieng ka bajrong tam bat baklan tam ha ka met u Briew ka day ka Shyieng lebong. Femur. Ka wei ka kut jong ka Shyieng lebong ka yaso bat ka Shyieng jeleng bat ka wei pat ka kut ka yaso bat ki Shyieng jong ka kejat bakham syarum. Habang yeng, yat, lan ya mare, ya ka jingkya jong baro jong kamet jongi, la kesyan da ki arpun riu teli ki Shyieng, bat lai pulai teli ki mat Shyieng jong ki kejat bat kongdong. Ka Shynrong Shyieng jong u Briew rang ba ka kya kumba hapo 10 kilo AA. Lada haban bujli ya ka Shynrong Shyieng jong u Briew da kanar stil, kan kya kumba saus pa kilo AA. Tang ba kan umdon ka jing jam lani ka jing la ban pin kya yala di kumbalong ka Shynrong Shyieng u Briew. Ki long ki baklan ba bat ki kam sting ban ya kanar stil bat ki don ya ka bor ban pin kya yala di. Da shisha ki Shyieng jongi ki long ki ba itenat bat ki a ya ka dur ka ba itenat ya ka met jongi.